Mynta ngi la pynmih. Kum ka biang ngin ïatrei lang, ha shnong Umden la ang. Kumjuh ïa phi i Sir Johnny, ïa ngi phi lam lynti. Ngi ai khublei kyrpang ïa phi, khamtam ha kane ka sngi. Ka jingtreikam jong ngi, mynta ngi la pynmih. Kum ka biang ngin ïatrei lang, ha shnong Umden la ang. Kum shi bynta ban kyntiew ïa ka seng kam lajong bad ban ïeng ha la ki jong ki kjat, ki longkmie ha kine ki sngi la jan man ha ki shnong ki thaw ki la sdang ban tur shaphrang ban rat dyngkhong ïa ka jingduk bad kyrduh ha kiba bun ki longïing longsem. Da ka jingdon ki village organization lane ki kynhun trei mon sngewbha ban kyrshan da lade ïa lade. Kawei na ki VO kaba don ha ka shnong Umden la ang, Ri Bhoi District, mynta ka sngi ka 22 tarik u Risaw 2021, ka la rakhe ïa ka lyngkhuh dap ba shi snem pura ka jong ka, ïa kaba la tip kum ka Treilang VO. Ïa kane ka jingrakhe dap snem la wan ban sakhi da u MDC ka Nongpoh Constituency, u Bah Balajied Rani kum u kongsan, ha ka jingdon ryngkat lang u Cluster Coordinator, u Bah Johnny Rymbai, la synran lang da u Bah Las Marngar, uba dei ruh u President ka Ri Bhoi Youth Congress, lem bad ki nongïalam shnong, ki longkmie longkpa, ki khun samla, bad ki heprit. La pyni phuh i phieng ïa katei ka jingrakhe dap snem jong katei ka VO da ka jingshim bynta shitrhem ki longkmie da ki jingshad bad ki skit lyngkot. Kawei ka concept ba la ai hi da i MDC jong ngi haba ïadei bad ki khun twins. Ha ka por ba ngam pat ju pyrkhat, nga ïohsngew kato ka jingkren jong i MDC, nga ai khublei ïa i. Namar kato ka concept shaphang ka twins, arngut ki khun srap, ka long ka concept kaba donkam bha sha man la ki nongshong shnong. Namar ha ka por ba ngi rung nyngkong ngi i ba bun ki longkmie ki long kiba lehraiñ bieit. Mo, ki bun kiba lehraiñ bieit, ki ong ba ngim nang ban kren, ngim nang ban leh kumne kumtai. Hynrei ngi i pat mynta phi bun, phi nang ban ïashad, phi nang ban ïarwai, phi nang ban ïa act drama. Kato ka long ka pyni ba ka la sdang ka jingkylla, ka la sdang ka jingïatrei ka jong phi, ka la sdang ruh ka jingshlur ka jong phi. Namar kane ka NRLM hi ka dei kata ka platform, mo, ka rynsan ban kin pynkup bor ïa ki longkmie, ka women empowerment. Ban pynkup bor ïa ki longkmie ba kin wan shakhmat, mo, ban pyni ïa ki sap ki phong ki jong ki, ban wanrah, ban long kawei, ban wanrah ruh ka jingkylla suki pa suki hapoh ka shnong ka thaw, ryngkat bad ka jingïatreilang bad ki nongïalam shnong. Te kato ka don kawei ruh ka jingong, mo, ban wanrah ïa kata ka suk ka saiñ, wanrah ïa kata ka bha ka miat, ban wanrah ïa ka burom. Kawei kaba nga kwah ban ong ka long, ka don kawei ka jingkren na uwei na u briew ba stad, mo, u ong ba, ka ktien nongwei ka ong kumne, it isn't about how much you have, but it's about how much you make from what you have. Ka mut ba kam shym dor ha kaei kaei kaba phi, katno phi don, phi don ka spah, kam don. Hynrei kaei kaba phi pyndonkam pat ban pynkylla ïa ka, kata ka dei kaba kongsan. Kaba kyrshan la dhi ha dhi. Mar eh uba ai, mar eh uba ïarap. Kyrshan la dhi ha dhi. Kata ka dei ka SSG ong ki. Te hapoh jong ka VO ki don kine ki SSG. Bad ïa kane ka scheme, lane ïa kane ka project, lane ïa kane ka mission kaba ong ktien phareng, la bei tyngka lyngba kata ka NRLM, ka NRLM, ka National Rural Livelihood Mission, kaba dei ka mission na ka bynta ban peit ban khmih kyrpang ha ki thaiñ nongkyndong ki jong ngi, ha kaba ïadei ban kyntiew ha ka long briew man briew. Kata ka dei ka phang kaba kane ka NRLM ka wan lyngba jong phi kum ki longkmie. Hynrei kaba pynlyngngoh ïa ngi mynta ka long, balei ba kata ka sorkar ka phai khmat ïa phi ki longkmie? I leh mar ai ïa ha ki longkpa. Ki longkpa ruh eh, lait por bha ki longkpa, dei mar dei. Lait por bha ki longkpa lada trei kum kane ka kam. Hynrei ka sorkar India ka khlem phai khmat sha ki longkpa, ka phai khmat sha phi ki longkmie. Don ka daw. To ngin ïa phai kata ka daw. Ka daw kaba nyngkong ka long, i Sir Johnny mynne la dep ban kren ba ka sorkar India mynta ka don ïa kata ka aiñ kaba ki ong ka women empowerment. Ban ai bor ïa ki longkmie ki jong ngi. Ka sorkar India kam kwah ba ki longkmie ki jong ngi kin sahkut tang ha jing. Ka sorkar India mar kwah kaba phi ki longkmie phin sahkut hapoh Umdeiñ-la-ang. Ka sorkar India ka kwah ba phi ki longkmie la Umdeiñ-la-ang phin mih phin paw shakhmat shaphrang. Kata ka dei ka jingkwah jong ka sorkar India, kata ka women empowerment. Ban ai bor ïa phi ki longkmie. Wat ha ka NREGS ruh ki longkmie ki dei ban don, kumta ong rangbah shnong. Ki longkmie ki dei ban long ki dkhot hapoh ka NREGS ruh mynta. Bad ki longkmie ki dei ban long ki nongïadon bynta ha ki kam shnong kam thaw. Kata ka dei kaba ka sorkar India ka kwah ïa phi ki longkmie. Bad kane ka SHG ruh ka dei shi bynta ka jingai bor ïa phi ki longkmie bad ka jingai lad ïa phi kum ki longkmie. Bad kaba ar nangta ka long, ha phi ki longkmie ki don kita ki quality, kita ki jinglong kiba kum ki longkmie phi don.